Hello, kumble phi bar wa kwa pa yaga video sat sen prensia bhai phi chaga channel nga ajana chat be phi wa ro ka manga le jo hi de mo kane ka video nga kwa ban mo ban jubab ikikat to ka negi question jong phi na mar ba bon bhana pedeng jong phi badang confuse mo haden mangara de ban pelai yaga to ka video sunscreen video bon bha question ba phi ong yang kong ngin ta da ka e ka sunscreen na dangi don ladangi don yang mong nginta daga e ka sunscreen ladangi dry skin nginta daga e ka sunscreen ladangi oily skin tengan ong ya pi hangne kato ka sunscreen ka day na kabenta baro ki skin type lada pidon oily ru phila banta lada pidon dry skin ru phila banta lada pidon yang mong ru phila banta lada pidon kino ki skin type ru phila banta e gitu ki sunscreen te mo phila banta da kano ka sunscreen wat nam snyo thu bakla te don ru bakalia nga ba kong phita ba ro kito ki sunscreen em nga klem ta ba ro mo season don ngata ken mo don ki por kumto ngata daga nega Dr. Shed don ki por ngata daga nega Ozzy Shield don ki por ngata daga nega ceramide Dr. Shed ngalong ngam mix re mo hakaju ka por tamba don mo ki por banga shed shift nga shed exchange kumto te wat nam peit yaga to na marba bale nga wan ra ekito ki sunscreen bonjai hang to na marba nga kwa ken ban pan iya phi na mar ki to ki de ki jai sunscreen banga snel tan na banta te naga taga daw wat nam snel thu bakla phila ban apply da ki to ki sunscreen da ki no ki sunscreen banga bo hapo mo banga share ha ka to ko video te phila ban apply tang ka we nga kwa ban ong mo ba lada phi don the sensitive skin gum to lada ka skin ko jong phi kalong dai palat lada phi ta da kano ko sunscreen ru kamya ha bat ka skin ka jong phi phila ban choose kum mineral sunscreen kum ka to ka ozishel lashil sunscreen phila ban choose da ka to te don ru ba ong yang ba kalong safe na em baladangi apply mo 50 above hoy kalong ban apply 50 above na mar ka 50% ka 50 SPF ka ai mo ka ai jingada arsha ya phi na ka to ka SPF 30 na ka ta ka daw kalong bha la dangi ta mo da ki SPF ba kham he gum to te don ru ba ong yang ba kong long na em bangin ta ki sunscreen la dangi ai bun kun la dangi armet hoy long ban apply tang ba phila ban apply da ka to ka mineral sunscreen ka to ka first sunscreen mga bu ha ka to ka we ka video kata kade ka Ozzy Shield lane Ozzy Shield sunscreen bat light shield sunscreen te ka to kade ka long safe ban use namar ba kade ka mineral sunscreen te don ba ong yang ba kong long na em bangin ta da kine ki sunscreen ha ka oily skin ha ka dry skin ala deban pensyai bhaya phi hoy ka long ban ta da kino ki jai sunscreen mo ki ba nga bo hang to te lada phi ka lia nga mo specific sunscreen chapang lada phi don dry skin balat tengan ong ya phila ban choose daga to ka Dr. Shed sunscreen ceramide and vitamin C long lasting sunscreen phila ban choose daga to te lada phi don oily skin phila ban choose da kino ki sunscreen banga bu ha ka to ka we ka video wat nam confuse na marba ngayo ibon bha ki question ki jong phi kumno ngan le ngadon yang mong ngan ta sunscreen da ka e ngadon dry skin ngan ta sunscreen da ka e ngadon oily skin ngan ta sunscreen da ka e kito ki sunscreen banga pan iya phi ki day na ka banta baro ki skin type te wat ngeu thu bakla phila ban apply da kino ki sunscreen ki banga bo hang to balai nga bo hang to ro na marba kito ki de ki sunscreen banga shait ta mo na marba nga la depan nga sedang ban ta sunscreen ngam kan mau shu na do snem ro khat khandai ajar khat pra ajar khat khandai ajar ar pheu nga la sedang ban ta sunscreen te kamot bang ala deb ha ban explore mo chapang kine ki sunscreen buon ha ki sunscreen bangala deb ban shaita naga taga daw nga don ya kine ki sunscreen ba bon bhang ne
te ngapen iya piru ya kini ki sunscreen ba nga use ngapadon kam nagatagadao wat nam snel thu bakla ba nga klem ta ya kini ki sunscreen baru ha kajuk aporma te sakaweru nga kwa ban ong he phihang ne ba don bakli nga kong ndang ila apply mo ndang ila reapply ka sunscreen ngi haban sai khmat ne kumno phimde ban sai khmat phi haban ta be kum to mo tang si sen he ka pomen step phi haban sai te pomen snipat don kam ban sai khmat phila ban ta ha jrong ka mo ha jrong ka make up la ne mo phila ban ta sunscreen nai sai re ka khmat phila ban ta direct ka khmat ko jong phi don ki question ba ong kum ne ro ba ladangi ta sunscreen ladangi reapply ka sunscreen ni haban apply moisturizer ne kumno phi haban apply moisturizer tang ha kapor min step te kata kala biang te le no kumne te wat nam snel thu bakla te la da don shu ki question ki ba phim snel mo phi kwa ban kali phi la ban drop po ka comment section ngan persangkat bala ban reply di comment jong phi te yes kane ka video kade na kabanta ban pensya ya phi ya kito ki badang art aten kumno ngin choose ki sunscreen da ka ka sunscreen ka bangin ta nakatagadaw nga upload ka nito video ban ong ya phi sa ko we mo nga klet ban ya thu ya phi bam don ba ong ya nga kong phi don dukan ha mo bangin wan then adukan jong phi ngan ong ya phi ba ngam don dukan mo ngam don dukan nga klembo dukan cosmetic nga klembo dukan sunscreen te la da phi kwa ngan le ngan sedang ban le ka ni khnang ba phiru phin suk ban order direct na nga mo sa ko weru nga kwa ban ong ha kane ko video ba don ngayo ibun ha ki question ki jong phi mo umde tang shangphang sunscreen shangphang ki we pat ki skin issues mo ki skin problem te ki badon pores ki badon wrinkle ki badon bun ki ki skin issue tang ba hoi ngam le ya kata ko video ru yai up mo yai sha ba yai up mo ngan sa ngan san le ya kata ko video ru nang ta pat hangne ka kane ka video ka de tang na banta ban pensya ya phi shangphang jong sunscreen te sakaweru nga kwa ban ong ba mo don na pden jong phi ki bom pat ju online mono ki bom pat ju thet tiar online ki bom tip ban order mo te bun ha bakalia nga ru kong ngin yo na ya kine ki sunscreen ngin order na ka ka app long na ban order na po Misho no long na ban order na po Flipkart ngan ong ya phi ba wat nam online tiar mo na po Misho kham tam ya ka skincare ngam ong ya ki we kham tam ya ka skincare products wat ju order na po Misho na marba don ki fake product mo baki pha gum to te nakatagadaw kham tam ya ka skincare products wat nam order na po Misho te ki we pat ki tiar de phila ban order na po Misho ru te sa ka we pat nga kwa ban ong hang ne ba don na pdeng jong phi ba ong ba kong ngim nang ban order ngin le kumno ngin yo na ka mo ngin order na ka ka app long na ban order na po Amazon hoi long ban order na po Amazon na po Flipkart na po Nykaa na po tira buon kini ki jai app mo phila ban order na ki app tang ba like no na Misho te ngan ong ye phi hang ne ba lada phi kwa mo ngan bo hapo ka ne ka comment mo hapo comment jong ka ne ka video ngan bo ya ka poll te phi haban wood hapo ka to ka poll mo la yes la ne no hapo jong ka to ka poll ngan ai question kum ne ba mo lada don na pdeng jong phi bam nang ban order te phila ban order mo ka wan kata ka jing mo jing perkhat hanga menin por banga thia kum to tenga perkhat ken mo ba don na pdeng jong phiru ki bom nang ban order kini ki tiar kini ki sunscreen kum to te ka wan kata ka jing mo jing perkhat hanga ba to lada don ba order nanga dengan sedang no ban le ya kene ka kam dengan pha ya ki products mo sya ki pin code jong phi sya ki address jong phi te sawot hapo jong kene ka comment mo ngan le ne ngam le ne ya kene ka kam sawot hapo jong kene ka comment na mar ba
lada pikwa ban order nanga ngam ong ba baro ki products ba ngan pha ya phi menta namar ba ngaru ngahaban thet ki products te mo te lada pikwa ya ka sunscreen te ngala ban pha tang da ka tang ya ka Dr. Shed sunscreen te lada pikwa Dr. Shed sunscreen te sawot hapo comment section mo hapo jong kane ka hapo jong kane ka comment section sawot hang to te lada pi ong yes te ngan mo ngan peit mo kat no person ngi yo yes lane kat no person ngi yo no te ngan late hagata mo lada ngi yo no mo lada ngi yo no bon te ngam le re kane ka kam te lada ngi yo yes bon te ngan sedang no ya kane ka mo ya kane ka kam ban pha ya kane ki sunscreen kumba pha hi kane ki online therapy te kan wan ru kum ta hi hapo ka address jong phi hapo ka pin code jong phi te pia kata phi haban follow yang hapo Instagram lane hapo Facebook ngan bu hangne mo kerteng jong Instagram bat Facebook phila ban follow yang lada pim pendon kam Instagram phila ban follow yang hapo Facebook dengan cek ya po mo DM yang po Instagram lane po Facebook te lada pikwa iki sunscreen ya mentahi ngala ban pha tang Dr. Shed te phila ban DM yang po Instagram lane po Facebook te mo ngan le kata te ngam tip mo nga yo ibon yagi question kum kine bangim la ban order ngin order na ka ngin yo na ka app te yang mentahi ngan le ya kane te lada pi ong yes mo ngam ong bangan le lada pi ong yes ho long ba pin le kumne te ngan pha iki products te yaki door mo door jong sunscreen ru ngan pha ka door online hi te tangkane hi lada kane ka video ka ajing rap ya pi mo like ya kane ka video share si ki parlok jong pi but subscribe ya kane ka channel lada pi one kasen ka banong kong ru le ya kane te tangkum ne hi kane ka video bye bye take care and stay safe love you all